hakaban kong sung pan pau ko sung yublei nama la ya kejong kapalang paljon jong pailang untang yang trai mengyup wan kayeng untang trai mengyup sakri banyaro ban aingu ban penamrom ya kasteng ka hoi ko dan bertamu nom pan im baini Yesus Kristus actually fi pangai baro iwe pe wei nadu I pastor disal yang masayo ban ai ka tien ke jong blai ki ramba barang kelong pa kelong mi ki khon samla hegorit actually fi ka teng ma chang tam nom pan im baini Yesus Kristus min sedang no ya ka jing sakri jongi yok trai dag ban ruai ni terwa ki basispa hinyau fulai jing ruai ki basispa hinyau fulai Wong yai halenti baus im, ni yai halenti baus im. Danut dap jingero, ni sup ni kemen baro, ni yai halenti baus im. Hadin melakut injirwai, sebawan kot iba askom, banyak man pulih nak tin kejumlah ni wai. And after we finish this sing hymn number 1:3, I would like to call our brother Elskom to come forward and read from the Word of God and offer a prayer for us. Ilong bergrimbaya carika basyane Iaya dan tiba usir Syukurata jinyaro Rodot abda jinggi Iaya dan tiba usir Iaya dan tiba usir Iaya nanti bausir Rodot dap jing yaro Yisuk ni klembaro Iaya nanti bausir Nanti bakal durang Riu putian mende Iaya Iaya halenti bausir halenti bausir Iaya halenti bausir Rodot dap jing yaro Yisuk ni klembaro Iaya halenti bausir Kutim namanya kalong lenti bagu Iaya kalenti bausir Om kencing maju syarti Mensi mendinishan Iaya kalenti bausir Iaya kalenti bausir Iaya halenti bausir Rodot dap jing yaro Yisuk ni klembaro Iaya halenti bausir Jimai bagnen iosnom Iblasius makiwai Iaya halenti bausir Dan kutong ilalikar Donut na poplasay Iaya halenti bausir Iaya halenti bausir Iaya halenti bausir Donut dap jing yaro Yisuk ni klembaro Iaya halenti bausir
Before we pray, please turn with me. St. John chapter 1, verse 14, and then chapter 3, verse 16. The Word of God says, "And the Word became flesh and dwelt among us, and beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth." For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. May God bless us. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you once again this morning. You have been blessed us richly in our life, in our day-to-day life. Father, when we look this world, fears and confuses rules amidst of us. Lord, we can't come out due to afraid and confusion. But when we look up, the love and mercy you shown on us, it is nothing. Because you have made us a victor, we have overcome everything. Through your precious blood and through your Son you have given to us. He has given us that strength to stand ourselves and to fight of this world, the work of the Satans and the work of the fearless and everything. Lord, we thank you. In our day-to-day life, you show us the way, how to stand, where to go. When we are having a confusion, a problem, you whisper us, "My child, I am with you. I carry you. Look up at the cross. I am always with you." Lord, today and this morning, with that love and mercy you have given us, we can come together and glorify your name. We cry out, Lord, to this moment only come amidst of us. Let your Holy Spirit walk and move amid of us, Lord. We are helpless without your love and mercy. Sometimes we feel we boast that we can do everything. We used to forget you, your mercy and love. And this word, that wisdom we believe in, we trust and we praise forward without your love knowing. Lord, but you always with us and you always speaks to us. As we are coming with an empty heart, Lord, this moment we pray, come into our heart. We have already made a room for your work and for your stay, Lord. Come into our heart and work in us. All the problem, all the sickness, whatever we brought this moment only, in the name of the Lord Jesus Christ, out at this moment only. When we go back, we can glorify your name. When we go back, we can see your wonders and mercy, and we can share with our brother and sister. And we can become your channels, and through us, everybody can see your love and your mercy. And our work will be louder. We pray this moment, your servant will stand in the middle of us to witness through your word. Use him and touch him, whatever it came out from his mouth. Be a strengthening and blessing in us, Lord, so that we can go back with joy and happiness. Once again, this is a program from the beginning till the end, we commit it into your mighty hand. Let it be according to your will. In the name of the Lord Jesus Christ we pray. Amen.
Ini petang yang kajing seri jing try dah mengirwai yang nak kirwai ke basaus pa san fulai. Kirwai basaus pa san fulai. Bang lenti khoi jong ki pekrim kalenti kajing panim ku Kristen nang ya janai singin poi hari fernai. Ajin penba kalenti ubay para penkre dau pun marway para punda kasam jing ai lenti jikso ubril shaublay lenti ko jonki pilgrim kalenti kajing Nam ya jana shengit boy hari pernai kalong lenti jingker menyanga nganya daga boru try bapa adupan boy shashno prengipa manyo buro bong chukunyanga
kanu ngindap deng sukumen mengidon ki khun samla ki ba ik yotrai galong ki nong phla yotrai bahkan por ngin yo singoi ki jerai ka special bar na i miss jubab pala but i philap deng hun rembai kinyo ban sakmat ban ai ya jerai ka bakerpang Kat banget ang wad yami Katangat ang siyam yami Kat banget ang wad yami Katangat ang it yami Ngait ban siyong nagjajong mi Bandi na kuri jong mi Sobat ring men sim hami Ngamat yami Ujing ipa jeliu Ya kabangam las ngok to Ngamat ya jing sok Ukash lehi Kat banget ang wad yami Katangat ang it yami Kat banget ang wad yami Katangat ang it yami Ngait ban siyong hagjajong mi Bandi na kuri jong mi Sobat ring men sim hami Ngamat yami Ujing it pa jeliu Ya kabangam las ngok to Ngamat ya jing sok Ukash lehi Ngait ban siyong hagjajong mi Bandi na kuri jong mi Sobat ring men sim hami Ngamat yami Ujing it pa jeliu Ya kabangam las ngok to Ngamat ya jing sok Ukash lehi Jong mi bandi na kuri jong mi Snobat ring men sim hami Ngamat yami Ujing it pa jeliu Ya kabangam las ngok to Ngamat ya jing sok Ukash lehi Nagbenta ka burong play. Amen. Hãy xem bằng cái jirwai cái basung cái basung chang cái beautiful song kapan kemen ya kidonut jongi kum kipa arabangit to boleh nang ikor khu ya fi nang yo ban pelengkam ya kisap tlang pidon malong kinong fly try hanglo kip pidon mantangnya lek haki jirwai pramai hasong yo sngo yak ten jong boleh
Tungi lang hau blay. Hawangnya sayo pan pengkutno ini usnam setangkat atli kisngi. Nusnam sapoy no hakap kut pan keliap segi bom nyukut. Bastang sansingi in sayo pan rakhi. Jika Christmas kaji ngelawan beriu jong. Nong pan iem ba Yesus Kristus hanap cai. Kadang kami yang ayah fi permai. Mau boleh doang yang ni udang ri sumar pan iem yang hadu kena klimat umta. Hoi ikipat boleh ulah simno hal ni. Hendak yang ini udah persa dengan ai jing duai ini punya su hau trai yang gitu kam kijungi ni su inflau trai ke ai bos trai ulah lebah hang kijungi boleh ulah kerfu yang ini met muslim ai yang ini kemek kia barang namat kijungi kijung slairu ni yo bangin tu hau trai yang pentingan yang kita kim masih kijungi Mendiru banisu hau try. Baha bagi kini ban rakhi. Ia kan dikasih Christmas. Kau sebab kau kini ban rakhi makan mau. Ia kijing wan umri ujung try jesungi. Perangai kadang kam yang ini. Hang ini sini kiba sini bandu. Makamba gitu. Uklor bangi hak senang. Uli alam nanti kedong ti yang ciki. Langut kiri start naringi. Banai ban mani. Ya kunung jesu habat hem. Kadang kami yang ayah hirup pengai, bangilong kum kiklur, hak bangilong ban sakri jauh terai, kum Kristen, kibayo jepun im, kebau nong pun im baiknya, layo ban isna yang ni, bangilalam nanti lami kibai, lah kalong yang kiperangai, kibang slot kibang suai, lah kalong yang kiperok kibajor, lah kalong yang macam apa, yang jauh ban mesti nanti, jauh ban itu, jauh nong pun im baiknya Yesus Kristus, ban sawan, uba lawan nong beru hari mesti arah jasa mesua. Tungin lang try frangai. Au blay bak pa ji habneng. Ni wan try ban ngu ban aga borong ji ro em try. Ngu ni em thong em yami. Unong pan im ba ye jungi. Bamilis yangi ubamla ri masumar. Bamla pan sa im yangi hadu ni khlemat kamta. Namar mi yangi babendon kam yangi try jisnya. Bangi ban try dep ikam ko cumi. Bangi long try ki sakhi ki cumi. Ni long try jisu bakro kita kini ngora khumor ki cumi. Hal ki jong ki sak try ki bangi don. Nam tengah borom cumi, atrai Yesus jarap ya ujung pelang cumi akhirat baik cunga. Mengilawan long atrai Yesus ini kita sakit cumi. Mengilawan tu yang Yesus hang no mengilawan atrai Yesusnya. Habngi sayo ya keban rakhi ban seret kan mau gijaron wanam ru cumi hari saya sunta. Jarap yang atrai Yesusnya. Mengiyo ya ban sin, ngiyo menyalam lam. Lakalong parang ngai kibat trot maswai. Hame Yesus bolong pun Yesus ba baik ini. Melawan try banyak hanu cai nam tam pun imbengi beri gujat bare matra Jesunya oh Jesu bakodoringa nila mad try kijinge hanus nem berde try nila do subon ki ibu soin try handa Jesu bakodoringa nang rip im try cuma yarap yang tam im namar jome try Jesu bakodoringa urat bai je hang ne por nila duai jume try Jesunya ban jon kat bat ngi han por bangni sio try Jesunya ya ka ke try Jesu ban jon kat bang try ke khuyelo palang jome try palang tang jome try ma em try Jesunya olawan man rung han ka yeng matang jome por try Jesunya gum ki khun Israel try ki ban mani habi don ka khlau sapus nem try ban sakri em try haka yeng jan ka tebun ke try Jesu bakoringa mengiru ilawan han ka yeng ka tang jome kaya yang try Jesu ka me try Jesu yang ngon try ba men yesngo yaki duai jungi men yesngo ki jing pat gi men yesngo ki jing thu jungi try Jesu nga mengi dom thu ami yaki jing yu slai jungi ka ba me try men yo men harap ba men yo pelat ami des tangoi ku Jesu ba dor junga uba kular ban ai ki jing suk nang ka klau ai try Jesu nga so ka pas skor gi duai pat gi hagat tang Jesu na ni je menta berkata amen. Kita ar ngitungin tuan kin manam tak tin ke jumblai. Wai pastor ba itu dia sarang. Sayo ban ai khobor ke tin jumblai. Dan kam kim perang ni mengkesan lama ki jinuai. Bagai ai bang yo sngo hanapor kalau ngaji khuna pedang kam tin jumblai. Tungin kesan yo sering try dang milai lang hau try.
Sesimpat trai Yesus bahu dojunga. Niwan aingu yami. Yesus kemene trai nama lawan lam yo sakri ku cumi trai Yesus bajunga. Hakan ke balang ke cungi hangni hanong semai trai. Bangin yuan sami ke cinga cumi. Yuan ban ai ke Yesus ke kai nak cumi. Ke balang ke cing bam ke jam sim trai Yesusnya. Nama ke cing cumi mi ong trai bo play atrai Yesus melah kai yang ini. Nak keren ku Yesus melah na percaya trai Yesus. Mau breum im tang nok pu. Hendak tin ke mami nak tin cumi trai Yesus. Pengen tang yo sakri ku cumi atrai Yesus bajunga. Ren hanya try masih me ulang tendong try jesunya pen kami uat try jesunya mungkin ai baru kita krek kita uat try menjaman penjanai me try jesu menjaman pendap me try jesu na mungkin ngaji khuyuk palang uju me try jesu no habun juan mi yang mi kan bajing khuyuk jenu em me try jesunya try hasnda jung try kan rat bai junga sengu ginduai ngirpat hakatemu jesu fi ye mentalota amen hasabun sengu yak ting jung play ngarpat ya kami muslim kinjoban ai kinjoban chorus katukan ke tuli tu nyarwai lang tu jinwai ka terus pak ho ngarpat hibar para bangiti yang ni nyarwai ni jinwai ka terus pak ho nyarwai kan dekat ke benar chorus pat dekat mentang na poy ke por panyo snap no saskor ke tien ke jumblay nai pastor ba ijungi pastor disaryang ipang subhay fi pastor ke pulpit jungi han palang hanong thamai ba yo fin ai ke tien ke jumblay i pastor disaryang imlong nong mesu ilo yuan borbor han palang ni bat lesi ni tip boro i don hang ni palang jungi hanong thamai na bai i chongkha hang ni palang ni pastor disaryang i elong i bun kam haduta namari pej ke pastor ada tinggi pada nang tai khas somanting sarkel bat kemak artli ki balang ki badon hata ki rilum jentia tum tang susu
pastor ilang babun kam hadut ta heren mari yang i kablang jungi ila plai por nang biyo ban wan hagan ni kablang jungi ban ai khobar jung bai so boleh ungkar fui pastor bi ban ai khobar I Chairman ibe yalam mi kini kejenseng ki prabangaj be i baro ai ku bele pi haka kerteng batiang tam ga jong unong penem jangi u Jesu Kristus kini ki tayo kabangi lapan kre i kejumut jeperkat ye ki dono jangi ye ke Christmas habayo ban ruai ke jeng ruai shaman sim ke bong baje batiang kat no ka basngu thiang shisha habayo ban kun ut i kini ke jeng ruai shaman sim ke ba pen kan mau yangi ya ka jingwan ka jong utra Jesu syakani ka perthai te komta hakani ka step na shem mi kani ka kabuk siar ban ai ku belai Christmas but snem tmai in advance ya phi baro ki prabangai ka balang ublai hanong tmai ai ku belai ru na ka benta jong phi ki longkpa ki longkme le se ha ka jinglong temen ka ba phim shem lala banya don rengkat bangi hakani ka yeng ka ba kentang ka jong utrai te hanrei pia don bangi pia sok bangi hakani ka jenseng ngadwai ba ublai un kerku yangi un kerku ya phi baro habang yaban shashkor ka ktien ka ba im ka jong ublai te hakani ka step ka bamenta ka khubor ka bangakwa pan wanra ha pedeng jong phi upai lang jong utrai kalong na ka kitab jong Daniel kalanong ka ba ar ka dokot ka balai pon riu hado kabasaw pusan ar Daniel kadukhat kabalai pun riu hado kabalai pusan kani ka dukhat ki khamjrong te hanre nga karpat ipi upai lang jong trai penyo ban yai sha ban nga namar ngi pule ye ka ktin ka jong ublai kadan kam ban ai bor na ka benta jingi hegini ka por habangi pule yaka kaktin jong ublai ka ba ongkum ne kane kalong kata ka jing pho snew bat ngin ye tho ye ka jing batai jong ka hakmat usem me ko sem melong usem kisem haba ublai ka beneng ulaai ka hima ka bor bat ka jing klan bat ka buram bat kan hakaba ki shong ki khon ban reu ulaai hakakti jong me yakim rat klau bat yake sembeneng ban ula bo yame ban sanshar halor jong ki baro melong ka klik siar hadin jong me kan sami sakawe pat ka hima ka bakham po yame bat sakawe pat ka balai ka hima da karnong ka ba sanshar halor ka khando baro bat hakabasaw ka hima kan long ka bakhlain kat kanar naba kumba kanar ka penluet bat ka job ye ke baro bat kumba kanar ka lateliat ye ke baro karu kan penluet bat kan teliat bat kumba beliyo i ye ki slajat bat ki chandriat jat shibanta daka do bertha unong thau khiu bat shibanta daka nar karu kan long ka hima ka bapai hanrei ka don haka ka bornar kumba melio i ya kata ka nar balaya khle bat ka do bertha bakti bat kumba ki sandri ajat ki lalong shibenta da ka nar bat shibenta da ka do bertha kumta ka hima kan long shibenta ka bakhlain bat shibenta ka bashrain bat kumba melio i ya ka nar balaya khle bat ka do bertha bakti kin penkle yalade bat usambai kibreu hanrei kin om yadai lang kumbakan naru kam yadai bat ka do bertha te ha kisngi jong kita kis em ublai ka beneng un penyang ya ka hima ya ka ba on om pendu lano lanuro hanrei lemne on om ino ya ka jing sanshar jong ka haka wei pat ka jan benreu hanrei kan penluet kan bamdu yakine kihima baro bat kan yaisa bom jukut kat komba melio i bala klau yo to mau na ulum om da kikti
Bat ulapan luet ya kanar ya karnong ya kadau bertha ya karupa bat ya kaksiar ublay ubakrau ulapan tip ya usim ya kae kaban saja hadin kani te ka jing pos niu kalong ka basisha bat ka jing batay jong ka kabaskem tungin ya duai ublay bau kupa jing ubah beneng ngi ay ngo ime ko pa habang yaban pulih ka ktin ka baim ka jamikan ran kabame keren na kabanta jungi bat kalong ka kubor ka bakrao ka ba ay man semi atray kan ra chisu habang iyo ban tip bamelong shisha ublay ubadang keren ubadang yay im haduk kinikisngi kipor ka bamanta try jisu be nya da duai to kurkuyang iwe piwe hakani ka step ka bamanta pensyai ka jumut perkat jungi ko try play ka donut ka jungi ko pa bangin sha skor ka ktin ka ba im ka jame na bangi pan ngingo gidam da kajenget haka kerteng ba tiang tam umnong penem jengi u Yesus Kristus ublay badan bor amen amen halor jong kini kidukhat ki bangala pule hapadeng jong pi upai lang jong utrai ka kubor ka bangakwa banya sambat pi haka ni ka step kalong syapang ka hima bom jukut ka jong ublay ka hima bom jukut ka jong ublay bat manu ban yo rung hakata ka hima bom jukot ka jong ublay ka kitab jong Daniel kade ka way na ki kitab ke baya day por bat ngi hakini kisngi ki bamenta kade ka kitab ka balong praktikal haduk kata-kata ka ba ay man sim ru yangi hakipor jing kumnongin em hakapor ka bangi kulumar jing mot ngi dum ka jing mot perkhat ngem syai ya kae kabangi ngi hakane ka perthai bat ka ne ka kitab jung Daniel ka ai jing syayangi ladangi pulelot ya ka Daniel udai ukna samla ngalaban ong uba hakirta ka jinglong samla layo ban kurup no ya ka Israel barok kawai bat Nebuchadnezzar ulayo ban sanshar ya ka Israel barok kawai bat layalam raw ya ki babun kibreu nari Israel sya kari Babylon bat uwe di kita udai Daniel ubala sya ring maraw ha ne hapok Babylon ka jingim hapok Babylon ka ba Daniel uim kamdai ka basuk yu namar ublay uba uju syakri hari Israel udai ublay ubaim bat nado ba upoy hari Babylon kadon kajing ka bakraw kajing im kajungo kajing penbor baun mane ya kiblay nongway kajing penbor baun kongo ya kajing penyat jong kari Babylon balab taru la ay da ka hukum ka ba baday ban kongo ya kani ka hukum jong kari Babylon hanray Daniel bat ki parlok ki jungo Shadrach Meshach bat Abednego kem syam ladam haki rule ki anjong kaperthai kila syania kila pej honi ublay ubaim ubadon bor uban yarap na kabenta jongki kalong ru ka kubor na kabenta jongi para bangaj ba ye hagani ka step kabangin ngautu syai kabangin tip kum no ban im hang ni hasla perthai ladangi don por ban pule ka ktin ka jong ublay ladangi ay por kumno ban pelut ya ka por ka jengmut perkat ban pule ya ka ktien jong blay ngin kulmar jengmut haka perthai ka bakhi phalo hakini kisngi ki por ka bamenta bat ka way ka khubor ka bangas ngotana de ka bangi yo jing shai ne ka Bible ka dei ka ba ublay ukren ya Nebuchadnezzar Nebuchadnezzar uday usim ubasarong uday usim ubom junget yano kata ka jing sarong ka jung ukala kiu hadok kata haba ublay upay yu ni Nebuchadnezzar uyo iya ka doonod runar ka jung bat ublay ujangi haba uyo iya ubreu berunar ayru ya ka message na kabenta kibakum kita kibreu ublay jungi ay ya ka kubor om tangi kibabha hanray ayru ka kubor ya kibas new kebe donut bakin kala kabamot bakin pediang yu unong penem
Nebuchadnezzar upos niu kawai ka jing pos niu. Hanre ula kelet no ekata. Kumta ula khot yakin nong le bertong yakin nong aik soy yaki khaldi bat u khot lut yaki riu start kiba krau jong kari Babylon. U khot yaki ban pensyai u yakata ka jing pos niu. Kila ya wan lut baro ki kali yang yu u kos em kenrat. To ya tho yang i kata ka jing pos niu kenang bangin yo ban bataya ka. Nebuchadnezzar pad uang ngalak kelet ya ka. Ngan ong ya pi ha ka ne ka por ba pen batay ma pi. Ya ka e ka mga pos niu men. Ki ba pli kini ki riu start ki khaldi ki nong le bertong kila syayong ngain ki ong ka e ka ne ka badja. Kumdong ila ban batay haba uli usim syam batay kata ka jing pos niu. Usim Nebuchadnezzar haba upay uang kini ki breu ki pelut por ki pelut kaya ka por ka janga. Nakata ka daw waay ko hukum ban penyap no yakini ki riu start baro. But uway ni kita uban haban lech ka jing yak uday u Daniel bat ki perlok ki jungu. Haka bakum kata ka por u Daniel wong balay ka hukum sim ka kerke hadok kata-kata. Kumta la kerpat yu sim to ay por yangi. Ay por kato kanisngi. Kanang bagi yo jing syai kum no ban batay ya ka jing pos niu jung sim. U Nebuchadnezzar u Daniel haba u panpor bat kila ay por katu kane u Daniel bat ki perlok kila ya lum kila ya pelong ke jing duai ki ya wat ya ublay baim ban pan ke jing syai ablay ka e kane ka ba me keren na ka bentaw Nebuchadnezzar bat ay ngo ya ublay baim uba amdan mano bala ban batay ke jing pos niu dai tang ka jing duai ka jing duai ka jong u Daniel ublay upan syai u ka e ka message ka ba udan ban keren na ka benta jong Nebuchadnezzar para bangay ka bor jong ka jing duai ka don hang ni ka bala ban le iki ka ba pla ki ba ngemla smutu ngemla kot bor ban perkat u Daniel hadien katu kanisngi u yeng hakma jong Nebuchadnezzar baru angkos im kenrat kani kalong ka jing pos niu ka jong me ka jing pos niu ka jong usim Nebuchadnezzar kalong uyo i ya ka way ka dor ka ba kraw ka dor ka ba he ka dor breu ustashu bat ka jinglong jong ni ustashu la ong hang ni ya ka khle jong u lashna da ka ksiar ya ka shadam bat ki sangti jong u da ka rupa ya ka kpo bat ki lebong ka jong u da ka nong ki slajat arbenta shibenta da ka nar bat shibenta da ka do berta bat hakita ki saujek ki jinglong jong ka met jong ni ustashu udon uwei umau ubalatit ya uni udor breu naki kejat bat kani ka dor breu barok kawai kala kelon kram hamadan bat uni ulom ubarit ula kelalong ulom ubakra ubahetam ubakrau hadok kata kalong ngejing pos niu ki jing batay pat kilong kumne ka klik siar hang ne kalaong hang ne u Daniel uyo jing syai ka yeng ya u Nebuchadnezzar siem ulong ka siar ka jing sansyar ka jung u ka Babylon kala sansyar nrius pa asnem nado kan nrius pa arposan hadu sanspa lai pukandai bisi hadin kibabun telikis nem lawan sakawai pat kahima kenang ban ngimdon ke por sibun kahima ka baar pat kabalong hang ni ka syadam bat ke sangti da ka rupa kani ka thau ya kahima jong ki met bat ki persya ki bala sansyar yak pertai barok kawai bot nang ta ka kpo bat ka lebong da karnar bat ka lebong da karnong kabathau ya kahima Greek haka jing sansyar jong u Alexander the Great bala sansyar lot ka pertai barok kawai bat bot nang tapat sa kawai kahima ki shenria jat shibenta da kanar bat shibenta da ka do berta kane ka yeng ya kahima Rom la pihak ya ka ki arteli benta ka Rom bat ka Constantinople haka jing sansyar jong usim Romulus usim ubakado jong kahima Rom ubala job ya u Odesar
ubalong upat sya ubakat do jong ka hima rom. Ti kini ki sautli ki hima ki bala sanshar don bor ya ka pertai barok kawe. Loong ba haduk kini ki sngi ki por ke bamenta. Empat don kiri ha ka pertai ki badang la. Ban sanshar kumbak ki sanshar kini na dong hadong. Ka jinglong jong ki. Empat don bala ban ya nujor ba kini ka hima ki bala sanshar ka pertai. Bat ka bakat do loong hang ni umau. Ubalatid ya kan ikadur breo. Uni umaw pat loong hang ni. Uyang na kabenta. Kata kahima kabansawan. Kahima bom jukut. Kajong ublay. Bat hakan ni kahima. Ansa penmi usim. Bat utah usim. Uday usim uba ublayhi upenmi. Bat ka kubor kabangakwa banya keren bat pi kipara bangay. Hakan ni ka step kabamenta kalong syapang kan ni kahima. Kaba ublay ulaay hangi. Kahima bom jukot kaba ublay hi upan yang hang ni hasla pertai tongin yapay. Ki ay ki jinglong jong kani kahima. Laong syay hang ni hakaktin jong ublay hakasaw pusaw kaladukot. Kani kahima. Kaday kahima kaba ublay upan yang yaka. Om syuk kahima jong kibreo. Om syuk kahima jong kiri nong way, hanrei kade ka hima ka ba ublay hi un penwan hang ni hasla perthai. Kane ka hima ka balong hang ni. Kade ka hima ka ba ublay ulay atho lapa om tang ha u Daniel. Ula krenru ha u David. Ula krenru ha u Amos. Ula krenru ha u Zekaria. Syapang kata kahima kabansawan kaba ublay un penwan bat un pelat ya kari Israel na kari ka jinglong merau. U Amos uang andalawan kani kahima ngin sa yopat ya kiri ke bangilado to regain the lost territory kiong. Nang ta u Zekaria pan uang ublay un penyopat un pentelipat ya kari Israel barok kawe andalawan uni usim. Kani ka jing kemi lanti kadang ya don haduk ini kisngi kipor kiba mentah bala ong gaktin ga jong ublay hang ni kiba don ki khamat kiba kan zaman sem kiba yo ka jing shaiman zaman sem ki tip ba kan ka hima hang no ka don ka ne ka hima ka bal ong hang ni lang ba ka jing wan ka jong utra jisu ka ya thu yangi ba ublay ulapha ya uni usim jong kata ka hima ba unwan hang ni ha perthai uta ulang u Jesu Christ ublay ubadan bor ujongi. Ka Christmas ka bangi celebrate. Ka bangin sayo ban raki arpo santarik. Kadi ka sngi ka bak kementam ya ka pertay barok kawe. Namar kadi ka sngi ka bawan uni usim jong ka hima bom jukot uban sanjar ya ka pertay barok kawe. Kani ka hima ka bala keren hang ni kadi ka hima jong ublay. Ubala khot ya kibreu ku jung ban rong sya gani kahima. U Jisu man ba uwan ha gani ka perthai uang kahima ka jonga kamlong nang ni. Kadai kahima bom jukot. Kaba arpat ka jinglong jong kani kahima. Kadai kahima kaba on pendu lanuro. On pendu lanuro. Ngala keren ye pi ye kitu ki sautli ki hima ki bala pendu no. Namar ka jing sarong ka jongki kira ya ka baki dai ban ra bat ki kendat ya ubaki dai ban kendat ki isi ya ubaki dai ban isi bat ki ie ya ubaki sngo dai ban ie ya ubadok ki knyon bat ya barius pa bat teng kira kata ka de ka hima jong ubreu bat ublay ula penduk ya ka de ka hima ula penmi da ka hima ka baong an penduk lanuro. Para bangay ba iya utra Jisu. Kani ka hima ka ba na penduk no. Kade ka hima bom jukot ka ba don bat ngi hakani ka step ka ba menta. Mapi ka bala pedeng ka bala mat ya kani ka hima. Kadon ka bor na ka benta jungi. Ka ban ra ingi nang nida sla pertai andang ilakot ka jingim nang niru. Ngin sarung hakata ka hima bom jukot ka ba ublay ulapan kre na ka benta jungi. Kabalay ka jinglong kani kahima. Kani kahima on sanshar syu
haka way pat ka jait ban riu om day tang ka way ka jait ban riu ko ban sanshar ka ni ka pertai namar ka ni ka hima ada kalawan kan sanshar lo di ka pertai barok ka way tang way us uban sanshar ban ia ka pertai barok ka way hakini kisngi kipor kiba menta haka jingki phalo jong ka pertai menta pra bangai play kaba kibriu halaki jong ke jing sngotu ngia penhe kumno ban don yolo jong uput usam kiri jong ka perthei kabangi khain menta ladaki don ka man se man besai ki badok ki barangli lala ban besai ka perthei barok ka we hanrai siteng na kapisa lapelut ha ki tirthma na ka benta ban penjot ya kani ka perthei kane ka hima pat ka balong hang ni kadai ka hima bom jukut ka jong ublai khadu ka jing long jong kadai ka hima ka balong hang ni kan penluet bat kan bam do ya ki hima baro bat kan yaisa bom jukut kan penluet bat kan bam do bat kan yaisa bom jukut kata kalong ka hima ka jong unong pen em jengi u Jesu Kris hakas ngi Christmas ka bangi kan mau yu herat haba kini kinong ki riustat narimi ngi kilat keli haka yeng uparo haka yeng jong uherat ki ongko sem kenrat hangno bala kayu sem ubatmai uherat aku kum kata kapor u ong kilat wat yuni usem ndala fil syam so ong yang ngaruk ngan manidam yu hanrei hado nud ula syating hado kata-kata u ong kumno kumta kini ki bri ke bawan nado narimi ngi ki wan maniu ni usem batmai yang apat 4 don bawan ban bani la penting pensmeyu lang baju uni usem ubat mai bat uni usem bat mai belong hang ni kalalong ka jing pen kendit threat ya uherat bat ya ka pertai kumno la khai uni usem ubat mai hanrei hangi ki banget pra bangit bayet hotra Jesu kane ka hima bom jukot kade ka hima ka ba ublei ulai ha ka do not ka jonga ka jongpi kito kebala pediang pis ngotu ika jing koridor ka jongka bat ngila kelalong ro kinong shun jong kiwei naka daw ka bangi nget ngi bot yung niu nong penem jengi u Jesu Kris kane ka hima ka bangila keren lano kan wan hangno ka don menta ka Christmas ka yatho yangi bakani ka Christmas kala don bat ngi menta bat unong penem jengi u don bat ngi menta bat ka hima ka jong blei kadon hang ne bat ngi menta hanrei ka airo ka jing maham yangi hakini kisngi kipor ke bamenta bakane ka hima ka bangi don kamban sngotu yaka kalong kabala tho hakaktin ka jong ublei bat ka ka bangi dai ban sngotu yaka nong rem ka jong ka u Jesu bat ke senran jong u kila keli lano ko kenrat kata ka hima ka jong mekan wan kane ka keren kata ka bansawan u Jesu u ongkum ne to sumar namar kan sapoi kisngi ka bakibri kinong kani ka hima hang ni ka hima hang tai bat bon na phi pinya lej shata pinya lej wan ikata ka hima hakleng ki jaka hanrei u Jesu ong wat kuslai ka hima ka jong ublei ka don hapo jong phi hakini kisngi ki por ka bamenta ka jing kulmar jingmut jong ki babon ka jing kulmar jingmut ki babon haki Kristan ki jong ikini kisngi bamenta don ki bamut ba don belai tang hakawai ga jaka don ki bamut ba don belai tang hakikat tu kat ne ki yang mane bat kum ta ter ngi klat ban pet ikaktin ga jong uji su ka bawang ka hima ka jong belai ka don hapo jong pi ka don ha ka do no jangi para bangit be ha utra Jesu usyakri jong utrai u John Piper away na ki Bible scholar uang kani kahima ka jong blay ka don menta bat kan sawan ro ka bangi don menta ka bangi mat khandiat bat kata ka ban sawan ngin samat pura ya ka anda ka jing im kalawai no nang ne na perthai ngin samat ya kata kahima bom jukut kiba kumno pat kiban yo rong ha ka ne kahima ka jong blay piju kali para bangai kumno ngan le bangan yo ban rong ha ka ne kahima ka jong blay uruspa
Haka Bible ubala biang ubala dablon adong hadong. Uwan ha uji sumar uang ko kenrat. Ngan le kumno bangan yo ya kajing imbom jukot. Ngan le kumno ko kenrat bangan yo pat ya kata kahima bom jukot. Uji su uang yo. Deno ake ikat bamedon. Batu sam ya kibadok. Urius pa ubapli. Ulas ngau iik palat ikas pa kajung ngau la pediang ya kata kajing keren jung uji su. Kikmat jung ukila no liau. Bat ulami nang ta da kajing ngosi. Uiik ya kaspa bat uji su uong yo ni urus pa. Kamsuk ya ka ud bakan rong ha itliu ternia. Ban ya urus pa ha kahima kajong ublay. Kamsuk ya ka ud ban rong ha kahima ha itliu ternia. Ban ya ubarus pa ha kahima kajong ublay. Ngilas ngoto para bangit bayi. Hadu katno kajing red jong kani kahima kajong ublay. Bat ki kiban yo rong haka. Kiba rong haka ni kahima kajong ublay. Kaban nengkong ka kubor kaba uji su uyalap si kapertay. Kalong to kalah kabamot. Naba kahima ki beneng kalajan. Ladang ipuli benia ya ka Bible hi barok kawai ngin syam. Ka kubor kaba uji su uwan sepertay. Kadai tang kani kawai. To kalah kabamot. Baphin yo ya kajing imbom jukot. To kala kabamut. Naba kahima ki beneng kalajan. Kajan hakita kiba penkok ngo yalade. Hikita kiba penrit yalade. Bakin pediang ya unong penim jungi uji sukres. Kajing kala kabamut. Kalong kabadan kamban yo rung ha kani kahima kajong ublay. Kaba arpat kaba uji su ngikan mawi Nikodemus. Nikodemus ruang ya kajuk kajing keli. Kumnongan le bangan yo ikan kajing imbom jukot. Uji su ang yo Nikodemus. Lamda kapat. Yame. Na uman sem men yo kajing imbom jukot. Nikodemus ubapeli kajing bom sengotu ang ko kenran. Ngalahe kani ngalasang kani hatu ngadang la bandrung hakpo jang kakme. Uji su ang em. Kabakana ka do kalong do. Bat kabakana kaban sim. Kalong kaman sim kabamen yo rong hakata kahima kajong ublay. Para bangay hakijuk kijong ike bamenta. Ngiem hakijuk kiba habalaka kalong ngidan kam ya ka birth certificate. Habang ilet shano ngidan kam ban pensisya ya ka birth certificate kajong i. Pile ikanu ka kam ngi hakini kisngi kajing dawa kalong bantip ya kasngi kha bat bantip hangno bala kha ya phi bat nang no ka sinong kajong phi dan kam ban kha ya ubreu nang ta khanang ban pensisya ya kajing long trai sinong kajong u klem ka birth certificate anam don bala ba phidei kinong India lada phim don ka birth certificate am don bala ban pensisya ba phidei kibana ka no ka sinong lani ka no nong ba dan kam man yo ya ka birth certificate haka jok apor para bangit bi autra Jesu kat nungot na pedeng jong iha ka ni ka step kabangile yo ya ka birth certificate jong ka hima bom jukot kat nungot na pedeng jong i kabangila sngoto bangala don ya ka ni ka certificate kabangan pensisya banga day u born again Christian banga day u breu bala yo pat ikajing ka arsin bat menta ngalalong unong syong jong kata kahima bom jukot. Hato ngilalong ni em kita kinong syong kahima bom jukot. Kalong kabadan kam yang iban sengoto yakani kajing shisha. Kiban yo rong syushu ha kahima kajong ublay. Kidai kita kiba penrit yalade. Ha utra Jesu. Kiba penrit ria yalade. Haki kejat kejong utra Jesu kita ken kiban yo rong ha kane kahima kejong ublay ladon shibun kiba keli yo Jesu ngin le kumno ko kenrat bagin yo kane kajing imbom jukot pitip kidon kibenta kiba Jesu jobab wang kinong krong bat kinuti kin yo ya ka beneng mdei kinong let jia seng man kapor mdei kita kiba shu let jia seng man kapor handrei klem u Jesu ha ka donot mdei kita kibayak ai shika kam ka jong ublay
Kibaya be banyakit ya kinu ki kam jong kabalang haba ujisu umpat don hadok nut haba umpat yo ka jingka arsin pempat day kita ki hima kiba day kita ki citizen jong kata ki hima bom jukut ke jong ublay handrai kiba penrit yala de kiba penrit yala de hak kejat jong utra jisu ngikan mau ya ka kentai nong samaria ka kentai ka baklim ka kentai ka bala isi lut da barok baka de ka kentai ka baklim ka ba pop bat ka ba jaburam ba penjaburam ka sinong ka tao haba kala lay tong sisen ka sngi kala ya kendo ya jisu bat jisu ong ya ka ko ka kentai hatu phandi ya ka ne ka bat ka ne ka ka ba bom jukot panyo mat ya ka jing tiang ka jing bang ka jong ka kanang ban pelekot ka ne ka breu ko ong peleng ude breu bai i ka pop ka jong barok kala ka bomot kan nongkrong kan nuti kala yo ya ka beneng bom jukot unong krong ubakum usakayas ubang kasnong ka tao ka isi uni usakayas uday ubreu ba bamsap uday ubreu bala pento berai ka snong ka tao ukipreu ki peju mano barong mano ba mi hu haba ujisu ulet rong ha ka yeng jong usakayas ki breu ki pej ki lorni kini ki breu ban ong ujisu ulet rong siya yeng jong no andaw lapoy ha ka yeng jong usakayas kia keren lut barok kia keren kumno ulet rong ha ka yeng jong unong pop unong krong hanrai ujisu ulet rangkat ba ka mission ban job ya usakayas ban penrong ya usakayas ban ayo ya kata ka certificate ka ba unlong udekot unlong uta ubreu jong ka hima bom jukot ka jong ublay kita kidi kinong krong bat kinuti kiban yo rong hakane ka hima ka jong ublay para bangit ba ye ho tra jisu yang ayo pi kibaya wan jing aseng man kapor kabadon kam yang i kalong tongin penret balabor ya lade haki kejat ka jong utra jisu ngi kibaya tre ka kam ka jong ublay mapi ki para bangit kiba wan jing aseng tongin yar penret ya lade yo ja kumaong upol ya lade wang ngapan sitom kap ya gamet yo ba habang ya lap ikiwe ya lade nga jalong uba syai no syadin ngila ya lap ngila perta keleng ga pertai ngila pen khia ki bapang ga sitom ngila pen yaji uba deko ngila be no ki ksuit hanre ndala pohe ka por ka ba ukan rad wang kheme syadin jonga meu syakri baman upol wang ngapan sitom kap kamut ngapan ret ya lade ya le man penrit ya lade yo bangi do ikane ka hima bom jukut ka jong ublay kiban rong siya ka hima ka jong ublay pidon kamru ban yo ya kata ka citizenship ka bang ong ipimane kata ka citizenship ka ba pen i ya ka jinglong jing im ka jong pi ba pilong na kata ka sinong mangi kinong kendong andang iwan siya sor ngila persyang banle kum kinong sor handray ka jinglong nong kendong kawan hakikat to kani ngila persyang kum no ban pen i ya kata ka jinglong sor handrai kata ka jinglong nong kendong ki breu ki tip tenang nuwan ngakan mau ka por bangidang idon ka jing pulih hang teh po UBS ladon we uperlok ubajusa hang ni hasor shelong ngilay kendo ha ka jingalay ministry hang teh po Nepal tiyo bopli Ukraine khasi kumakren mangi syane walau day Nepal handrai ka e ka baja haba Ukraine idon kendiat ki kentin ka bapen si syaba une peleng umpat day ukasi namar ko rukom kren ka ketin ka thali ju ka penpau ba udai unong we te kalong kumju para bangi be au tra jisu ka ketin ka thali ka jongi ka pen si sya langi day ni em ki trai snong jong ka beneng ka ketin ka bangi kren ka pen si sya ni em bangila rung ha ka hima bom jukot ka jong blai kiktin ka bangi keren kalong ni em ki kentin ki bawan ra ka khubor beneng hakito ki bampanyo sngo kitip ni em banga ngadai utau traisionong nakata ka beneng bom jukot ngakan mau uwei utoris ubanya daga cycle ngaya kendu yu ni utoris ngakeren yu namar udisha ka jaka ka bangidon ukeli gani gelenti kan ya chano ngalabatai u bad ka we ni ka benta ka mangkali u
ngong pilayat keleng ka pertai to ya thu se yang akan no ka snong ka ba itnat tam ka ba phi pilayat hang ni hasla pertai bat uni uturis ubayat ubashang keleng ka pertai u ong gini ki kenten home sweet home wong dan batam ya ka snong ka jonga ha ka jing itnat namar balai la khaya nga ha to ka snong ngala he ngala san ha to ka snong ka khandau ka siap ka bangala juyat nga juyeng ka to ka de ka jaka ka ba itnat tam ha ka jing im ka jonga ka hima ka jong ublai ha ki to ka bala pediang ka balamat ka jing koridor ka jonga ka long ha bangis ngotho bangila im hang ta ngila ya yang ta ngila bam hang ta ngila diro hang ta ngila ya kemen bat ki prasnong prathau ka jongi hang ta bat para bangi bi utrah Jesu ka jinglong ka basisha ka bangi pensisha ka prathai dai habangi don ya kaktin jong ka snong ka jongi kaktin snong jongi nala panong ka dei ka ni haba pipule ka ni ka Bible kaktin jong blai klempep pi don ya ka di kaktin ha ki do nut ka jong pi lek pi wan keleng ka prathai pi don ya kaktin ka jong blai ban ya lap keleng ka prathai amen kata ka di kaktin jong blai ka ei pat ka jinglong jong ki breu ki basa ha ka ne ka hima ki jinglong kita ki uniqueness ka bangi ong ki badon ha ka ne ka hima bom chukut ka jong blai ka ban nungkong e ka don ka jigit ka don ka jigit ya ka ne ka snong ka bangi ngila juim ha bangi la mat ka ta ka snong ka bala khayangi ka don ka jigit ngila shano habaya kreni kanu ka reflect i ka jubut perkat ya ka snong ka jangi kumno ngi juim kumno ngi jule kumno ngi jubam judi kum ta terter bat ka jing i ya ka ta ka snong ka jangi ka pelong yangi bangin ya keren man kapor para bangin be i hau tra Jesu ngilong kinong song snong jong ka beneng bat la dangi dei kinong song snong jong ka beneng klempep ngin i ya ka beneng om ye ki ki jong ka perthai hang ne hanrei ki jong ka beneng upol wong dak bak klet no ki ki basadien ka bomot ki jong ka perthai tungin pet ya ki ki basakmat ki bakan jaman sem ki batei ya ka donut bat ki jingmut ki jing perkhat ki jongi kata ka dei ka jinglong jong ka beneng bom cukut ka bangi keren ka wei pat ka jinglong ka bapen sisa ya ka jing kemen ka bakan jaman sem ka jongi ka pen sisa ru ya kata ka jinglong trai snong ka jongi ka jinglong trai snong ka jongi Hebrew khat lai lonong de khot ka ba khat saw ko ong namar ngimdon hang ne ka nong ba ka bayai ne ngiwat ya kata ka ban sawan ngimdon hang ne kani ka de ka jaka shong ne ka ba sipor ngia be cha kata ka ban sawan pat ka balong ka hima bom jukut ka jong ublei ka jing pen sisa ya ka jinglong trai snong ka jongi ka long ka badan kam hado kata para bengi be hau tra Jesu kado ka jinglong jong ki breu ka bai chong ki balong ki nong chong snong jong ka beneng ki dai ki breu ki badap da ka jing kemen ki badap da ka jing kemen barbor ha ka jing im ka jong ki rom khat saulo nong khat ka bakhat nyo ko ong namar ka hima ki beneng kamlong ya ka babam bat ka badi hanrei ka jing sok ka hok bat ka jing kemen ha umen sem ba ko jong ublei ka jing kemen ha umen sem ba ko jong ublei kata kalong ka jinglong jong ka beneng bom jukot mdon ka jing sngosi para bagai bei au tra Jesu yo le se don bon na peneng jong ki ba sngosi ki ba khusla ya ka jing em ngan ong ipi ha ka ni ka por wat ai lan ba ki jing sngosi kintan ya pi wat ai bi ki jing e kintan ya pi wat ai bi ki jing long gi ba kan jado kintan ya pi tungin pet ka ni ka hima ka bala khayangi kata ka hima bom jukut ka bala pen kre na ka benta jengi ublei ka jing suk un ker khoyangi haban pen kut no igani ka khubor ka jing kren jong ka ni ka step ka e ka banga kwa ban ong ipi ki para bangai ba ye jo tra Jesu ha ka perthei ka balong ka bang ong so insecure ngim don shu ka jing sngo shania yano ngim don shu kata ka jing sngo o shania habang ipe ya ka jing long jing man jo ka ni ka perthei ka bamenta kadai ban long kumta namar balai kani ka snong ka bangisa kani ka jing im kristan ka jingi kalong ka jing pen kre ya kata ka ban sawan pan ngi kermen ya kata ka ban sawan pan
Namar kata kada para bangit be ye nyok Tuhan Yesus. Tongin pej ya ki ai ki balong positif. Tongin pej ya ka hima bom jukot ka jong blai. Bat ailat bi ki jing mut perkhat jong ikin her syata. Om ye ki jong kada. Om ye ki jing khuslai jong kada. Om ye ki nu ki ba pen thot pen wit ngi ka pertai. Ngin pej u Yesus unong pelong unong penjanai ya ka jing ka jongi. Kentang yawai ka banga kwa ban ong ka ni ka por. Uji suang naduk ki samla ki long keme ki long kpa ki ba leksi ngidang don shibun ki ba hayang asem ka jongi ki ba long ki mau jen thot ya ka jinget ka jongi ki ba ka jingle ka jongi kala pendok jing kermen yangi ka ktin jong ublai ka ong yi wat chwa ya ka hima ka jong ublai bat ya ki baro on sa ailang tam ya pi wat chwa kane kan long ke priority ke jongi ha ka jinget watchwa ke hima ke jong blai utip hiban a ye ke jeng dan kam ke jongi utip ke bah tam na ka benta jongi pra bagai be wat khuslai kata nengkong to wat ya ke hima ke jong ublai ke jeng sukun kurkui ke ni ke step ngenya duai pra bagai tungin yet ela ke jong donot hato ngila dei shisha ki citizen jong ke beneng hato la khayangi hakata ka beneng bom jukut haka hima ka jong Jesus Christ lada 4 khayangi kani ka de ka por ka bo Jesu udon bangi haka ni ka step ukwa ban kerku yangi iwei piwei le sedang don na peneng jungi haka ni ka step ngis ngothu bangila jangai na ka mon ka jong blai ngis ngothu bangila le pop persha ya ka mon ka jong blai ngila le bakla na ka mon ka jong blai kani ka de ka por ka bangit nong bangin kala ka bomon uji su ang to kala ka bomon ka hima ke beneng kala jan ka don hajan jongi benta ka don hapo jongi pediang yu Jesus Christ ha ka do no jongi ke ne ka step tongi nyob nya duai lang tra Jesu kan ra Jesu nong penem bakor jonga bahap neng ngi ai ngo ime ha ke ne ka step ka bangya ban pen snoi ka kten ka ba em ka jame ko pa kar khu ma me ko pa bi bat to ya lam ki ka bor jame ko kan ra Jesu medang long uju ublay badan bor ublay badap de kajeng itrai babhang ada dua min isne ban kta yakin ki men sem ka bakor le se ki don ha ka yeng ka bakentang ka jame han re kim pat mat kim pat pediang yame atrai kena de kajeng em jongki ngadwai ku ublay badap de kajeng keren mame ko pa keren ka bor ka jame ko kenran bakin yoban pediang kin mat ime ha ka do not bat ka men sem ka jongki ngi pat ngi ngo gidam kenran de kajeng ha ka kerteng batiang tam umnong penim jongi ucis kulis ngi don bor ngi duai Amen. Amen. To blame kurku na kumta kaburam gujungo. Amen. Kublesivun pastor di Seriang. Ini jikai jislok ai nak tim jung play. Ngai kalau kau jingkerhu nam ta jengi pailang trai. Asubaya fi rumah kaya sem. Mafinang la ai ki jisakri. Jislok nak tim play. Orang jingkerhu yo pailang trai. Hang nong no kap hidon. Kepat i premai baro. Menginang yang banggi oban. Nang rasa skor mengira. Sangap ia jikai bo sekretari la ai nak tim play. Ini yo menang mengin pensio ben pendai hakidu jungi bangan jingkerhu yo em jungi kabang lasngi. Nya poi ke por bang yo yang waino ya jing sakri jungi yo trai. Nyar wai nang jirwai ke bas sauspa ndrufulai. Ke jirwai ke bas sauspa ndrufulai. Bang ya yai lang ki yai lang. Ki yai lang hal tiba jong trai. Ki yai lang ki lang. Ki yai lang hal tiba ka jong trai. Hadin kot kan jirwai kepada istri jungi ba espirempon. Nyo ban bu ka jing duai kerpang nam tak ki prangai. Ai ki jing no ha jikan show kumjuru ya ka wen fo ba kumjuru hingata nyo ban ai ka jing kerhu penwai. Tong nya yang lang nyar wai yang jirwai. Sauspa ndufulai. Dan jing syai ka ba pernai halenti koit man kasngi kat ba pilgrim kinang yad ha ka jing syai so suk so hun rabor hu Jisu ba I jongki kinang yad ha kalenti ba jong utrai kia yad lang
utrai Giayat lang halen tiba jong utrai Ia putin jat utrai Kinang yat man lakasi Kisyanya tutang hauta boruan Ia yat hakaburam Kaba pernai kum kasih Ia yat hakaden tiba jong utrai Ia yat lang halen tiba jong utrai Ia yat lang halen tiba jong utrai Ia gmen hajing tenju Namar trai udan hajan Aikin wanci suhong kaborgan an Syukas diwan artatin Ngek shisha kaborgan wan Tunang yat hakaden tiba jong utrai Ia yat lang halen tiba jong utrai Ia yat lang halen tiba jong utrai Padun sa utrai yakin hakaling kabajerngam Unyalam hakiwa kibajay-jay Madhang takin bayarong yuji subaharotang Kinang yat hakaden tiba jong utrai Ia yat lang halen tiba jong utrai Ia yat lang halen tiba jong utrai Ditongi duai begini penwai no haleluya try ngi ai ngu ye me ha ke ne ka step Namar bangi yo ban ya lumlang kum ne ha ke kertang uji su ban ai ngu ban yero ban mane ye me atrai nama melong blai badai hok ko kundal bapha kum bagi laingut ki rustat kilawan dari mengi ban mane ye me atrai ngiru ngi mane ye me kum bagi no ablang bar ki mane ye me ngiru atrai ya rab ye ngi mengi yo sngo ko donol jingi me de kata ka ju ka sur bagin mane ye me atrai melong badai hok ban yo ye ka ko trai bapha nyai ngu me ha ke di step ma Namar mengilio ban yerwai ban yero ngilio ban duai ngilio ban ke khot kerpat ngilio ban IT ngilio ban pengentang ngilade ngilio ban wa di ke khmat jeme atrai bapa ngengej ko trai ke step jeng di pelai lut ke jeme atrai kidol sibun ki bran ki jingwet hakimet ki phat jeng atrai bapa handai ngengej scam ko kondat bapa melawan khnang sing ni ke prathai ko trai ko khubor ko krau ko khubor jeng jingmen melawan khnang ko trai ban wan ra ki jing pelai lut jeng atrai ban wan ra ki jing penem ban ra ki jing pen khiap non ra ko trai jing pen pe jing pemala ban pelai ki te la sya set bendi ban kumta ter atrai bapa men pen pau ki kam ki bha ki jeme atrai bapa Nyai ngu me kum ki bangai nyelawan ber atrai ban yo ngoi ke tin me no shekri jo me ablai be ngadwai me ben ker khulu jong shekri jo me hagi jing shekri jong u haga ministry jong ego trai bapa haga pastorit ke ba I idon ko kondar be ke yeng ke sami baro ke we ko kondar bapa baga ne ko po ngi ai ngu me nyelai wan haga ni ko por ko trai nalo ki jing ai ngu ki jing ro ki ai me atrai rakai ki jing ai ki jong iru sheka kam jo me atrai bapa ya rab yengi bangi ai shi bangi ai de ki jing e ko trai bapa kam dei tang ka kamram bangi ai dei ke de ki jing e donor ke bengi atrai bapa habangi i nyimla klem da ai ko trai bapa
Ngeduai memen kerkhui gini barok, kerkhui ki para bengej barok ko trai bapa. Ki bah ki ying kesam ki bamla ban wan ki ying ke jomera trai bapa. Handai ki pha ki jing ai jong ki ko trai seka kam ko jomera trai. Kerkhui ki rukum ju ko trai de ke ju ki jing kerkhu ko jomai ko kendar bapa. Ham ngi sami no ngi sawan pat sakawai pat ke jing seng ha ke no phai sngi. To pelai ngi ki kerkhui me to ai be ki jing ai ba ko jong Jesus Christ bo trai jongi. Ke jing ai ba ko jong blai ko bom ju bamla ban thoi ke jing yar jong kai ke jing jong jong kai jing jeliu jong ka. Ke bala wan ke ket ki snei jemi kupa jeng yu bah peneng bat kumju ke je slok bat tiang ba pesek bor ko jong men sim ba khoi to abi ni lai hawai blai ki shong rakat laban ngi ki pen ki ba pesek bor ngi ki pentingan ngi ki ni ai men sim ngi ki ni ai ki jing job ngi nawi ke sngi se ko ke sngi ni ni ki jing job ko jemi ko ta na ko ta ki para bangaj bar ha ka balang bat kumju ki ba e ki jomai ki syakri jomai ko ke leng ke pertai ki ba e ki ma mane ki ba yaro ke kerteng jomai nadu menta ba sudu ki bom jukut amen amen